Ka la mih ka jingïania hapdeng ki nongïalam ka Voice of the People Party, VPP State Youth Wing, bad ki nongtrei ka Shillong Municipal Board ha ka nohphai sngi 28 tarik u Naitung 2026. Hadien ba ka board ka la pynlong ïa ka jingkyndang ïa ki nongdie jingdie harud surok bad lynti ïaid kjat ha Jail Road. Katkum na ka jingïania ka VPP State Youth Wing ha ka jingïalam u Bah Marbud Dkhar President, ka la ong ba ka la dep ban ïakynduh ïa u Chief Executive Officer, CEO jong ka Shillong Municipal Board, la kyrpad ban ai por shuwa ïa ki hawkers kiba ju kamai jakpoh ha Jail Road, khnang ba kin ïoh lad ban pynbeit ïa ka kamai kajih jong ki, shuwa ban pynkynriah noh ïa ki. Hynrei ha kane kajuh ka sngi ka Shillong Municipal Board ka la wan ban kyndang ïa ki hawkers, bad ka Youth Wing ka ong ba kane ka pyni shai ba ka jingkyrpad jong ka seng ban ai por ïa ki nongdie madan ym shym la sngap bad kam shym la urlong. Ka Youth Wing ka la ong ba ka jingïakren bad ka jingïasngewthuh hapdeng ka bor synshar bad ki hawkers ka long kaba donkam, khamtam haba ka jingïoh kamai jong ki ka long da kaba shaniah ha kaba die jingdie harud surok bad lynti ïaid kjat. Shuh shuh ka Youth Wing ka dawa ba ka Municipal Board ka dei ban ai por kaba biang ïa ki hawkers ha shuwa ban pyntreikam ïa kino kino ki sienjam kiba lah ban ktah ïa ka jingim jong ki. Mano in charge? Mano i ba siat, ba ka sien ba pulit se. Kren na ka lynti ka ba jai ke, kren ha. Em, ta ka, i ba pulit ka ne, pynting smit pat mano ïa. Phi pynïeng kane ne pulit, smut ki bom, ba kane phi. Ha? Te pynïeng nga shu ong tang kawei. Ai lad kine nga te pynkren u CEO sngi. Bad CEO, em. Te pha duty phi de la ka jong duty, ngim tip te ba wan kata kine namar balei ngi la da ïakren, namar kane ka lynti kam dei kaba pynwit. Ïano ïano ruh. Namar kine kaba shong kine ka shong naduh ki Sdem kaba la, sdem ba. U CEO hato ka sngi ngi la dep ban kren ngi la ong ai por ïa ki bapli. Ha? Ki shong kine lei hangne lei. Ka sngi ba kane ka lynti ni ba. Em lai ka. Em, long te si, long te si, si, ong tong. Urban Affairs Department te. Ngi la pat por, ngi ong ai por. To, inlet, inlet kumno. Ta kin inlet, inlet ïa u ke to. Inlet kumno. COB, pisa la ïoh COB, sa bun bym ïoh COB. Ha? Kine hangne kim ïoh COB te. Em, kine bym ïoh. Ngi la pynpaw COB sngi, kine khot ki ting ruh kim ju khot de ïa baroh. Ki khot shiliang shiliang. Bad ka COB ruh ki ai tang shiteng hangne ruh, bun shiteng ki thuh kine. Bad kawei ruh ba ngi ngim kwah te ban leit sha Pudo, namar ba ka ïa ngi nangne sha Pulok la jngai. Katai ba, ka don nyngkong, ka don nyngkong ïa ong. Mana sngi ka don beit ba ïa iti ki briew em peit hangne em don jingthot mano mano ruh. There should be a notice prior, 7 days in front. Kam lah. Why? Kawan ka public. Why mdun kwai? Announcement ani. Based on that, before hadien kata ngi la kan. Ha? Next day ngi. Will I insurance ngi get it clear? For the time being, ngi shong kata. Ada ngi kumai. Ngi la pan por te. Em ki long specific area. Kawei to i, kawei mo, ngi kan specific area. Kawei de mo, ngi ngim pynshlur re, kiba dih ba pynwit. Em, ba wit sha de ngim mih. Ba wit sha de, ngi ba ki wit sha ngim pynshlur re. Ba pynta ka jingwit ka jingïaid. Ka ïing ka paidbah lane ha paidbah ngim pynshlur re. Mo, ngi stand na kata. Hynrei ba long ïa kane, ngi pat te, ngi la request special kane, ba kane kam Kum ngi ki nongshong ngim kwah. Kali ruh kam ïaid, kam ïaid. Kali ruh kam ïaid. Ong mai, ong ki don ki VPP Youth Wing hangne. Ong ki don ma ki hangto ki ïa ïeng. Ong ma ki kim shah. Shah. Ala kini ma kani jur put. Mynta da da sha. Kin da sha. Kin da sha. Kali nang koi kamar kin tam. Ka bak peit shi peit shane peit Shillong. Ngi ruh ngin sa pynbeit kini, ngin sa ïa shong, ngin sa pynbeit kumno. Te ngi ruh ngin sa leit kren biang ïa u CEO mo. Leit kren biang shibit lane lashai. Te namar ngi la ïa. Ala kini da shi. Ngin sa kan lashai ka shi. Ama um lah ong shu leh ta hakbak hakbak. Wa ba i ha kan long very clear. Wa ong ai sharon sa kini kin shong shuwa. For the time being ngin sa arrange kata. Ba ngam ong kini close ba kini kam di kam mati kan. Okay. Ba. Kam don stock ni no. Siang kum ka na ka liang municipal, kum ka na ka liang ka government ka dei ban pynlang kan. Balei ki shu ïeh tang kita ki PTBC. Lane bad kita kiba ïa don hangta. Ïa pynlang kan. Kini tang ka notice, tang ka notice so ba ki khot ki khot shong te. Ngi te ngi ïoh ka order long ba. Kano ka order pynïaid? Ba ngin ban peit ïa kata ka in charge CEO long ba ngin ïoh ba kin ïoh ka order ba la allot ïa ki. Ïa kata. Long ïa ka order, office order ngan pynïaid. Ïa office order long, ïa office order. Kano mar ba hato ka sngi ngi la dep kren CEO ngi ong ai por. Ai por shuwa ïa kine. Ki ong la phi mih phi siang ne ka drama kaba heh ba kam don. Ïa mynta kiba wan ïoh ïa Shri Yam ne la don. Wan ïoh mynta kam biang ïoh ïa ka jat ne. Haba thied, peit bha ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.